Menta ka sengipat nginjakran ya kata ka benta ka ka jingkwa jongki kenthe na ushinrang Henry ka ba Kim Jupan na ushinrang. Manha ka to ka video ka baladap inadap panjakran chipang jong kata ka benta ka ka jingkwa jong ushinrang ka ba Jupan lane ka ba Jupan pau haki kenthe. Henry ka ne ka jing hikai jong patanda ka sengipat kalong ka jing hikai ka balong Mark Hongpong ya ka to ka jing hikai ka bangadaban ai. Kane ka jing hikai jong am ta ka singkam long ka jing hikai ka ba kum ka jing sngau ka jong lane ke jing hikai kat bakum ke jing sngau tho ke jonga Henry ka long ke jing hikai ka bangla shim na ka wei na ki kot ki bakrau tam ha ka perthai bat shibun bha na padang jongphi ki balayo ban pule ya ka ne ka kot bat shishangan ong phi la fin bot ya ka ne ke jing hikai jongam ta ka singi shishangan ong phi ba ka samla jongphi lane ka lok jongphi kan ich bar ka dem khrub ha ka mat jongphi bat ya ki kenthe la fitan kum kin ne ki ja shinrang ha ka ji im jongphi to aingo ya ble namar kane ke jinglong jong ushenrang jombi tongin stang ka benta ka banangkong ka ongkum ne ka bangla shimna ke kitab root ka danong ka baar ka dakot ka banangkong te uta utnga ka nomi udon ukur ubak rauspa na ka ying u Elimelek bat ka kerteng jung u Boas hakatin English ka ong respect man kumta haswa bapin kendo ya ka kenthe fide ban long lupa ushenrang ubalong respectable haswa bapin kendo ya ka kenthe ka bapi kwa ban yo ya ka respect napi ka kenthe bunsin ka kwa ya ushenrang ubadon ya ka jingmut ngijulap bah ya kene bunsin ba hapo jong ke imlang salang ka jongi kishenrang kimare nadin ban kthong lene ban be ya ka kenthe haka jingim ka jongki bat hateng ki bu ya ka kum ka center jong ka jim ka jongki lene ka pedeng jong ka jim ka jongki bat donru ubo ong ba ladangan yo ya ka jim jong akan long complete Henry ngan ye thoi phi ba ka kenthe kam kwa ya ushenrang uba long kumta ka kwa ya ushenrang uba don lupa ya ka mission bat maka kalong kata ka nong krisyan ya kata ka jingyal lenti jong akan thei barbor ka kwa ya kata ba ushenrang jongka ude bandon ya ka mission haka jim ka jungu ka kamde ka mission ka jungu Henry maka kalong penban kata ka nong krisyan jong kata ka mission ka jungu ka jingyo jong phi ya ka kamla ban pen kedang ya ka kepo jong phi pihak ban besar ya ki khon ki ban sawan ka kwa ya ushenrang ubadon ya ka story haka jim ka jungu bat maka kalong kata ka nong krisyan lene ka benta jong kata ka story ka jong kamde maka ka story Henry ka detang ka nong kershan ban shape ya kata ka story ka jong in English ka ongkum ne she don't want to be his mission but she want to join him in his mission ka ba udon lupa haka jim ka jong lada fi puli haka lanong ka ba ar ka dokhat ka bakhat we ka kran ya kata ka jo ka benta ba ka kenthe ka badan burom ka ktin ka ong ka kenthe ka badan burom kamde ka kenthe kumto kumne ke Henry ka kenthe ka badan buram kamde ka spa kamde ka kardan Henry ka jinglon don buram ka jongka bar ka kwa arho yaw ta ushenrang uba don lupa ya kata ka buram haka jim ka jongo bar kumne la ka kenthe ru ka don buram ushenrang ru udon buram kinte ya ka longying longsen ka jongki ka benta ka baar ka jingnyew buram ka shithi shakinong Ephesus ka don ka basan ka dokot ka balai phulai ka ongkumne penban piru baro marwe tu i yala ka jong ka tengah kumba yala dehi berkata ka tengah ru to kan teng burom yala utma pi ha ka bentak banangkong ngikran shpang jong ka burom ka bentak ka ba arpat ngikran shpang jong ka jing ting burom lene ka jing nyeu burom ya ka lok ka jong pi ka ne ka long kum kita ki resort ki ba scam jong ka ying lada ulok u i ya ka tengah ka lok ka ting burom yala ujong utengah namar ba ulong ubru ubadon burom ahagni kesngi ngilap ya kani kejing syaba ulok ru ulai belah kalok ru kelek belah bat nalorang ta kalok haba ka wan hayeng ka haban pendep ka haban manage leni ban pej saya kejing bat ka ketin ka ong ushenrang to un i ya ka tengah kumba yalade ka kenthe ka don ya kata ka hok manyo ya ka jing nyau burom leni ya ka respect na ulok jongka nama katangan ong piko ki perlok shenrang ke jonga tungin i bat ngin nyau burom ya ka lok la jong ngin poi sya ka benta ka balai ka jing i bat ka jing IT a love and sacrifice kane ka benta ka ba arpat ka bangla shimna ka chithi ka banangkong sya Petros ka lonong ka balai ka dokot ka bahenyo ka ong kumne ko phi ki shenrang ru kumju to shonglem bat laki tengah
kat bakum ka jing tip bah da ka ba ai buram ha ka tengah kum ka khiu ka ba kham lot bat kum ha ki nong yo bental lem na ka jing ai a ka jing im khnang ya ka ban om pen pep no ya ka jing tuai jong pi ka jing i ka kentup ha ka ya ka jing ai ti na ka menta jong ka jing i ngan IP da ka nuksa shubu menta fin thit ya ka gift lene ka ya ka present ka balong kum ka ne ka ba shondor ar hajar tengka bat ha ka wi par keliang fithit ya uternem uba shondor ar hajar tengkahi dengan keli pi kino na plang jong gine ke ba phin sumar ba oj ya ka ne namar ba phi khen kor ya ka namar ba kalong kham tlot ban ya uta uternem haba phithit ya uternem pims ngau e ban tet da uta uternem Henry ya ka ne ka tiar pat phibo hakam ra shongkai ban pen internet ya ka ying ka jongpi namar ba phi khen kor ya ka kata ken kalong ka jimut jong ka ne ka kentien ka ba kham tlot ngi ki shenrang ro ngi long ki bat lot Henry ki kenthe pat ki long kham tlot ka ktin ublei ko om shamut ba ngi long kham khlain ublei ulabo ya shenrang ban tre ban kata ban pendap ya ka long ying long sem kan thei pat ha ka we ka liang ka long kata ka e ka ban pen internet ya ka ying ka long kham tlot ban ya ushan rang de namar kata ngi di ban ij ban burom iwe ya iwe khnang bangin la ban long ki bakhlany ha ka jim ka jongi ushan rang ulong ubat lot ka kan thei ka long kham tlot Henry ha bagia sno lang hang ta ken ki la ban long ki bakhlany ka banta ka basaw pat ka communication ka jingkren bat ka jing snap ka ktin jong ublei ha ka proverb ka dong ka bakhat phra ka khot ka bakhat lai ka ongkum ni uba ajubab haba umpat yo sngo ka long ka jingbej bat ka jingle ranyo bunsin ha ka jingede jongi shilok ni di banton ya kata ka open but ka understanding communication kani ka long ka way na ki benta ka bongkong santam ha ka jigim jongi kum ki bru Henry ke ka bajia ha ka jigim jongi pat habang yi snap ya ka jingkran jong ulok lene jong ka lok ka jongi bunsin ngi snap ban ai ya ka jinjubab om ban sngo tho ya kata ka jingkran ka jongki denamar kata ka ktin ka ongba uta uba ai ya ka jinjubab haba umpat yo sngo ka long ka jingbej bat ka jingle ranyo namar kata nga ong phiba ha ka no ka jingkran ka jongpi ha ka no ka communication ha kan jongpi nang shwa kom no ban snap shwa ya ka kata ka jingkran ka jongki persyang shwa ban sngo tho ya kata ka jingkran jongki bat hadi nang ta sa ai ya ka jinjubab lada ka don kam teng ka jing sngap ka jongi ka silent ka long ka jubab ka bakraw tam jong kinu ka communication ha ka jim jongi angin poi sya ka banta ka basan ka long unlong yalam leadership and guidance ha ka shithi jong upol sya kinong Ephesus ka long ka basan ka khot ka ba arposan ka ongkum ni kishen rang tu i yala kitnga kumba ukuri suru u i ya ka balang but u IT no yala de nakamta jongka kum ushan rang jongka ying ude ban long kum unong yelam habang ong unong yelam shemut ba ulong u dictator ba kat bakran ma u kide ban le kumta Henry ka jinglong nong yelam ka long kum ushakri ka jinglong shakri ka jinglong nong yelam ka bakraw tam haka perthei ngin shim ya ka nuksa jong Jisu ulong unong yelam u bakraw tam jongka perthei Henry uim ya ka jingim kum ushakri uim ban shakri ulong unong yelam Henry uim ya ka jingim kum ushakri kata ken kalong ka jinglong jong unong yelam ubakarau lada ka long ying long sem jongi kapat kapra uplay un khot jubab shwa ya ushenrang hakapor ka bakalong ying long sem jong u adam ka im ka jot kapra uplay shem la khot ya ka im Henry u khot shwa ya u adam ko adam ha emedan kumta ka dei ka kamram jongi kumki shanrang banton ya kata ka jingki khle kumno ban pembha ban penmet ya ka long ying long sem ka jongi maru blei unshim ya ka jingjubab nangi ki shanrang ngin poi sya ka banta ka bakhado ka jinglong khoj bat ka jingshanya ka proverb ka long ka balai phawei ka khot ka bakhat wei khat ar ko ongni ka donot jong utanga ka shania haka te un kerdo jing mentoy kale bahaya te kabasnyu baro kisngi ka jing im ka jongka kumbang ong pi mene ba ka jing ai burom ka jing ting burom ka long kum kita ki reshot jong ka ying but kani ka jing shani apat ka long kum kata ka kenro
kabayasno kabapanyasno yakini ki reshot kabalong kajing ting burom kajing ting burom bar kajing long kho kini artali ki don kam bangin yo ya kalong ying long sem kabadap da kajing suk kajing temen kini ki long kita ki bakakan thei ka kwa na ocean rang Henry kabakam jupan na o kumbang ong phimane ha to ko pon ka balai kong petros kala ka balai ka khot ka bahenyo bat kum hakin nong yo banta lem ha kajing ia kajing im khnang ba on ampen pep ya kajing duai ka jongpi bun sin ngi juperkhat ha kajing im jongi balai kin nyim la ban yo ban achieve ya kita ki ha kajing im ka jongi bun sin ngi kum ki shen rang stang ban seng ya ka business ngi sang ban le ya ki ha kajing im ka jongi ladang im yo ya kajing kershan na ki kenthei daliliru em kata ka ka bangi mut kata ka ka bangi plan kan om urlong ha kajing im jongi na markeni ka long ka ka bala tho lupa ha ka ten jong bole nang ba on pen pep no ya kajing duai ka jongpi kabamut ladang ila ban buram ya la ka jong ka tengah ka jongi ublei un pendap lut ya kata ka jing duai ka jongi kumno fisngau ya kana ka jing ka jangam takasngi lada fisngau baka ai jimentoy ya ka jing jompi wanam glad ban tho ya ki comment jompi hapo jong ka comment section bat lada fidon da ki vipat ki jimut ka bangam la ban include hapo ka jong ka jing ka jangam takasngi wanam glad ban tho ya ka hapo jong ka comment section khnang ba ki we ru ki la ban yo ya ka jimentoy lang ba jong ka jing ya share ka jompi hapo jong ki comment section ngin second do pia ka vipat ki video tat hado ka topor bye bye stay safe